Kembali perlu lebih baru. Beriang sobai pi saya sempat ni channel ini. Entah kau aban sam ke kaba kadan ka dono jonga. Lagi ni isni. Penganget kadai ke kaba mangi baru ni dan kamban sengap. Ane ban yo sengau. Pitip man ki por ka jing im. Ngila ban syariam lebih ha ka jing tieng. Jong ngila ni ha ka jing perwet jong ane ka perthai bangi ni em. Bat kabangi kut no, bat ngi du no, ya ke jing temu. Tambahkan ni kawai ngi dai ban ken mau barobo. Bangi ngi dan yo Blei. Bat tip lot, bat Blei bat dan ki jaka baro. Bat tip ya ke pasdang. Hadu ke bakot. Bat ya ke jing em jung. Agak keti jung bat kata kawan ra kejung suk aman sim jonga ya kaman sim jonga na satip ba kam day ka kam ayu bangadan ne hakano ka jat kam bangadan kam day shaphang ka kerteng ne ka tulop kane nga kran shaphang ki kam ki bangi tre business ni kano kanoro ke ka ba kongsan kalong ba kumnong na le ya kata ka kam bangadan menta adan hakaransan ban pendep ne haka jaka banga tre kadai ke jinglong jonga ane jongi bakumno bangi syakri kiwe kata ka bakongsan yo kpa babne kamot karukom syakri jongi ka bakumno ya ai ki beroro kata ka penso bah yo kpa babne pui ka kam ka khraw ka jingem kalong bangi day ban long ka jing shai ka jing e Blei bat bania tu syapang ka dono jong o kat shabangi le pi haki kam jungi bangi tre haki kam bangi bylla kadai syapang ka jing baha ka men sem ngolem na ka benta kiwe paron pen i ya ka jing e ye ki baha saudong jongi kata ka dai ka ba kong santam ka ba kupa jungi baha neng shem soma nganang ban kenter no ikini ki jing babe ka jing ya lenti jong ka jing em jonga naman ngatep o Blei usin syar udan ke jing tu nam ta iwei pat baro yangi bat kawai pa kawai ke klemat ke de jing eiei ka ba Blei ai kam jong pi ke jing bylla jong pi te hakata ka jaka mangan penlut por ha ke ke bangila ban long han ring ham long ya jet ban kemen bat ban sngongo hamman la ka klemat bat pitep kadan ka dekat ka babat ya kene ke jingmot ya kene ke jingmot kata ka dena ka kolosai nang balai dekat atun lifestyle ka ba ongkum ne kat ka ba pinle to train ado ka manse kumba utrai bat haki brio sangap kumba utrai bat haki brio ke jingai ne jingi haba pitep ba na utrai pinyo pediang ya ka bainong jong ka ta ka benta na ba pishakri yo Chris about try pipi bylla eiei bitre eiei ro kalong kuma tik bitre pipi bylla how try kum ta parlo tongin kan mau ba compare la dangi dan hakano ka benta jong ka jing em compare ke ka bangile tongin le na do ka dono jong i paro but ke jing mut ban shakri yo Blei ke jing shakri ki bre ro ke jing shakri Blei ke jing ai ne kata dia ba kongsan tongin long ke jing sha ya ka pertai ban kran syapang ke jing e jong kat syabangi le amen ko shibon mau Blei udan ka daw ka ba khraw bau ai ngi kum kane ka lat bangin trengin kata kana bangin ra jing shai ki we de ke jing e ka jong tra ko shibon ba pile ya pet bangin se syampat ki we ba ki video kan mau Blei e je pi ba pilong ki ba janai ba syam ki ba janai kama jong dei ma o bahan ki ke ba ko shibon ko